Ka Sengbah ki Nongshad Nongkheiñ ka Bri Hynñiewtrep mynta ka sngi ka 3 tarik u Ïaïong ki la pynlong ïa ka nguh ka dem blei ba nyngkong eh jong ki ha shnong Banyun. Ïa ka nguh blei dem blei kaba mynta ka sngi la sdang nyngkong da ka suid lama kaba long kum shi bynta ka jingkhot ka jingpyrta ïa ki blei ba kin wan ban hiar ban syntuid ba kin ai ïa ka kyrkhu ka kyrdoh khnang ba ka seng kan ïoh ïa ka bor blei ban pyndep ïa ki kam ki jam kumba la seng. Ïa ka jingleh niam suid lama la pyndep da u President u Rangbah Pranshon Jala da kaba u la ïapan na khmat u Kynrad ïa ka kular ka jutang kaba hok khnang ba kan neh kan skhem ka jutang hapdeng u briew bad u blei. Hadien ba la dep ka nguh ka dem la pynher ïa ka lama jong ka seng kaba mynta ka sngi la kyntiew ïa ka da ka Treasurer ka Sengbah i Dr. M Blah. Te ka sngi nguh blei dem blei jong ka Sengbah ki Nongshad Nongkheiñ Hynñiewtrep kaba ju leh shisien shisnem man la u snem. Te kane ka don ka jingïadei kaba naduh ba sdang jong ka jingseng ïa kane ka seng. Te ban shu ïathuh lyngkot hangne. Ka seng ïa ka Sengbah ki Nongshad Nongkheiñ Hynñiewtrep ha ka 21 tarik u bnai November jong ka snem 1984. Bad kane ka nguh blei dem blei ba mynta 3 tarik une u bnai Ïaïong ka dei ka lyngkhuh snem jong ka jingnguh blei dem blei ba nyngkong eh jong ka seng ha u snem 1983 ha kum kane ka tarik bad kum une u bnai. Te ha ka jingïadei bad ka jingsah kynmaw ïa ka sngi ba seng ïa ka Sengbah. Te ka Sengbah ki Nongshad Nongkheiñ Hynñiewtrep ka ju pynlong ïa ka ksan rngiew ïa ki riew tymmen jong ka seng ba kin eh rngiew, ba kin khlaiñ bad ban pynshong blei ïa ka bor ka sap jong ki ba ki la ïoh na u Kynrad ïa ki. Te ha kane ïadei bad kane ka nguh blei dem blei kaba ïadei mynta ka sngi ka 4 tarik u Ïaïong man u snem. Te ngi ju sdang ha ka por 8 baje da ka suid lama. Bad ka suid lama ka long ka jingkhot ka jingpyrta jong ngi ïa ki blei ba kin wan hiar, ba kin wan syntuid ban ai ka kyrkhu ka kyrdoh bad ba ka seng kan ïoh bor da ka bor blei ba kan pyndep ïa ki kam ki jam jong ka kumba la seng ïa ka. Ha kane ka suid lama la ju pyndep ïa ka niam ka rukom da u President da kaba ïapan na khmat u Kynrad ïa ka kular ka jutang kaba hok ba un ai ba kan shai ha ngi u bynriew ïa kaei kaba ngi u bynriew ba u tymmen u san u ïa pan na khmat u Kynrad khnang ba kan neh kan skhem ka jutang hapdeng u briew bad u Blei. Kaba dei kaba donkam eh na ka bynta ka jingim jong ngi ki briew. Namar ba khlem ka bor Blei ma ngi u bynriew ngim lah leh ei ei. Te ka bynta kaba ar ka dei ka kñia ka khriam. Ha katei ka duwan kaba ar. Bad hangne ngi leh, ngi pyndonkam ar tylli ki syiar. Kawei ka ïar kynthei bad uwei u ïar shynrang. Ïa ka ïar kynthei ngi pyndonkam ban nguh ban dem ïa ka Mei Rabi bad ban khot ban pyrta ïa ki blei ba kin wan ryngkat lang ban shong lang khnang ba ma ngi u bynriew ngin ïoh hok. Ïa kane ka jingleh niam, ka jingkñia la pyndep da u President Mano Syiem. Khnang ba kane ka sla khyndew kaba ngi shong, kaba ngi ong shisngi ka mei ba siang, ba ngi u bynriew ba long kum u kynrad ba dei kaba ka ri synshar jong u ha kane ka sla ban bit ban biang. Te phi tip ka jingngoh jingdem jong ngi ka Mei Rymew ka long namar ka dei kaba ai buiñ kaba ai thiam, kaba kit kaba bah, kaba shan kaba kheiñ ïa ngi u bynriew ba shong ba sah ha snieh ha sla. Kumba ngi ong shisngi ka mei ba siang, shi khrum ka mei ba tam. Kum u kynrad ba synshar ïa kane ka pyrthei katkum ka hukum jong U Blei. Halor kiei kiei kiba u la buh na ka bynta ka jingbit jingbiang jong U Blei. Syiar shynrang, syiar shynrang ki pyndonkam na ka bynta ka jingkñia ïa ki ryngkew kiba sah, kiba long ki nongker ki nongda, kiba long ki sipai kiba da ïa u khun bynriew. Ba un da un ker na baroh kiei kiei kiba thmu ban wan pynjot, kiba thmu ban wan pynsniew ïa ngi u khun bynriew. Te hadien ïa kane ka jingkñia la leh da Vice President jong ka seng. Te hadien jong ka nguh ka dem ka kñia ka khriam kaba ïadei bad u ryngkew ba sah, ngi ïoh sa ïa ka duwai um kaba ngi ong. Ka mut ka jingpynshong Blei ïa ka um, ka um dih ka um bam, kaba ki ong ka um duwai. Ïa kane la pyndep da organizing secretary. Ba la sam sha ki paidbah shibit ba kin ïoh rah sha ïing ban sum ban sleh, ban pyndonkam ha kano kano ka jingdonkam ba ki sngewdonkam. Lane ban sait khmat sait kti sait kjat kumta. Namar kane ka long shisha kum ka dawai. Namar ba la dep shong pynshong Blei ïa ka. Te ka bor Blei ka don halor kane ka um ba ka lah ban ai ka jingïada na ka jingpang, ka jingshitom, na ka shit ka sang kumta ter ter. Te hadien kata ngi ïoh sa ka duwai khaw. Ka mut ka jingpynshong Blei ïa u khaw, ka jingkhot ïa ka bor Blei ba kan wan shong ha u khaw. Ba ngin ïa ïoh ban ïa bam, ban ïa sip markhyndiat khynsoh ba ngin ïoh bor. Ngi ong khaw eh u khaw khlaiñ. Te ba ngin ïoh rah sha la ïing ban thep ha la pla ha la pdok khnang ba un long artat, un nongïada ïa ngi na ki jingsniew kiba lah ban, kiba thmu ban pynngat ha ngi u bynriew. Te kata ngi lah ban ai lyngkot ïa kane ka jingkylli jong phi haba ïadei bad kane ka sngi. Ïa ka hok kaba tam. Te kane ka dei ka thong kaba ngi kwah ban ïoh poi. Ka long ba ngin janai ha la ka jong bad ka khubor kaba ka sengbah ka don ban ong sha la ki jong ki para riewseng bad sha ki para jaitbynriew baroh. Wat klet ïa la ka jong ka tynrai. Wat klet ïa la ka jong ka tynrai. Hangne shong ka hok. Ngi la wan long briew sha kane ka pyrthei da ka hok, da ka hukum Blei. Katkum ka jinglong tynrai jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngim duna shuh ïa ei ïa ei ruh. Haba ngi ïa peit, ngi la biang lut na dong sha dong. Te kumta ngi kyntu ïa ki para riewseng jong ngi, ïa ki para jaitbynriew jong ngi. To bat, to snoh rin ïa la ka jong. Namar hangne ka don ka hok Blei.